masa mas pun no Ba-lai spa sa fulai. Tongin Sngi au Jisu naga benta kanega step haganega Sngi krawniam jangga balang ke jimpen bana utrai badnginang IT baharo ke jing tumu jongi badnginang ang nut naga benta ke jingkorku ke jung utrai ha ke jingim jongi haganega Eucharist Bakhuid kumba kamaria te sudi kalayo pidiang ke jimpen bana utrai ban long do long snam Jisu hapo jangga ngirungi trang haganega yom Lent naga benta ka naga jimpen bana ka jingim jongiru bangiru ngin pen happen san ya Jisu hapo jongi idwai na benta ki bapangi bashitam na benta ki jingdumu ba per ka jongi ka bangi pen krep en rung ha ka tayo Bakhuid ha kerteng upa badu kon badu men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jongo trai jongi Jisu Christ par ka jingi jongo ble lembar ka jinga sulok jongo men sim Bakhuid Kindon, rengka bat pi barong. Rengka bat piru. Pangit sangi sport ban panmap nagabinda para ke jing tuna jungi. Lese utrai udang wan hangi. Kiangel utrai ki wan changiru ban pen bana ya ka kubar babha ban pen heaven san ya Jisu. Lese namar ka pop jungi, namar ka jing tolar jungi, namar ka jing kwan lade jungi, namar ka jing sarong jungi, namar ka jing jaitu jungi. Ngidang kintai si kintai ya ke jing tur ya utrai sya ke jingim jongi. Ngidang bu jingah ya Jisu namar ngim so tanad ben kongu ya ke tin ban le ya ke mon. Le sengi buteng ya ke jingkala ka bamut. Le sengi dang ai bun gidaw. Nginam ban ra ya kita ke jing tolot ke jongi ka bayalam yengi sya ka pop sya Jisu pangin pidiang yawu yaungal jong utrai ke jimpen bana utrai ha ke jingim jongiru. Jisu beid map yengi sait kud yengi bun sin ngi kentai tia me ha ka jingim jongi ngim shimla ai lat ye me ban tre hapo jongi namar ka jingkwan lade map yengi sait kud yengi nga pala how blay pardon board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ke jim parkhat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ka jingle pala jonga da ka jingle pala jonga da ka jingle pala bakrao e jonga namar kata na karpadi ka Maria Bakhuid ka bayai sa ka teisoti ya ki angel ba kiri kuid ba dia pi ko himen ko para banduwai na ka binta jonga ha utrai ublei jongi ublei badan bor baro ni sene yangi badandala mapi ki pop jongi ni alam yangi sha ka jingim bam jekut Amen. Say
tong in ya duwai. Ni duwai haganega sngi burom, haganega sngi krawniam, banyo jinga hega jingkerku halo jengi, lembaga jimpen bana uangel, jimpen bana utrai. Pau Jesu in heaven san hapo jangiro. Bangi duwai nagabenda para ki bapang ki bashitam ki badon haki hospital ki jingtumo shime jangiro. Pagabor Jesu kanang pau hangi haga jingduwai haga negi Eucharist Bakhuid. Koblei me ubela mon bakak tien jame kanshim yaka jinglong do bashisha hakpo janga Maria teisoti to aingi karpad ba yangi ki ba pla ba unong sius pa jangi ulong ublei ba dubriu en perlong ki ba bit ban iyo bendaro haga jinglong blei jangum uba im bat sanshar rengkat bat me haga jinglong kawe jangum in sim Bakhuid ublei junam la junam. Amen. Kajimpule balingkong kajimpule na ikitam Isaya lenong nyoshpo katsau prajpo. Hakito kisngi utrai ulakran hau ahas topan kadak na utrai blai jongpi. Ai kata kanjeliu kat kanyamra nekat kenjang kat kabneng. Henreu ahas ulapai ktin ngan ampan bat ngan am tenjo ya utrai. Hang tau la ong. To shashkor menta ko ying udabit. Pim patnya ban pensalie ya kibreu. Ba pin pensalie ya ublay jangaru. Te utrai hiu unsaai kadak yapi. Hakmi kathe suti kan sapun mat kan sakha ya ukun. Mat kan sakhot kerteng ya u Emmanuel. Kabamod ublay udan batmi. Hayasalalang henrei kan sapulam. Hayasay kanya henrei kan ampoida ay. Nabau blay udan batngi kaktin jong terai. Sam saupo omba nyospa arpuwe. Nyospa arpuwe. Indruai tu gidukat santra lahat.
Kacing pulih nak siti syaki hebru. Ko para kamla setia benlong bakas nam kimasi kertong bat ki belang kan wengno ya ki pop. Kumta haba ukris ulawan syak kene kapertei ulaong. Ya kicing kenya bat kicing terwa memsyam lamon. Henry melapen kre ya kamet na kabenta chonga. Ya kicing aingu tang bat kicing kenya sait pop. Memsyam langsung ubah te ngalaong. Hakmi ngalawan banle ya kamon chong me koblei. Kumbala tho syapang chonga ha ka kitab. Haba uang haneng memsyam lamon lemnes ngubha ya kicing kenya bat kicing terwa. Kicing aingu tang bat kicing kenya sait pop. Nang tapat laong. Hakmi ngalawan banle ya kamon chong me. Wengno ya kabaningkong kenang ban seng ya kabaar. Bada kata kamon lapan koj yangi da kicing kenya ya kamet uji sukris. Tang sisin bat si junom. Kaktin jong uturai. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. La paya wangel Gabriel na uble shagasnong ha Galilia kabakerteng Nazareth shakawe katezoti balayatek tin baduwe ubrio bakerteng u Joseph naga jait u David. Bat kakerteng kata katezoti kalalong ka Maria. Ulawan shaka badula ong kuble kabadap da ka jingaye utrai udon batpi. Henry kala kuslai jimmut ya kata ka jingong bat kala perkat kamudayu kata ka jing kuble. Ti angel ula ong haka wasyati ko Maria naba pila shem jinga bad uble. Bat hakami pin sapon hak po jampi bat pin sa kaukon bat pin sa ay kerteng ia Jesu unsolong ubakrao, badan kot ia ukun jong ubahaklitam. Badu trai ublei unai ha yaka kats iemu David upajungu badun sasanshar halor kaying Jacob shi junom. Bad kahima jungu kanam kochu. Kamaria kala ong ha angel kumnoken kane kalaban long nabangam don utunga. Uta uangel ula ong haka umensiyam bakudan sa hiyar halo jampi barka bojong ubahaklitam kansa kasur ngiyo yapi na markata ya ukun uba enka en sakat Bakhuid ukun jong ubalay hakami kakur jampi ka Elizabeth makaru hala ka jinglong timen kalapun ya ukun shinrang baduni ulong ubanay bahindriyo bad kata ya kaba lanyu kabalinki na ba uble don kabamla banlong. Bad ka Maria kalaong hakami ngalong ka syakri jong utray ay kanlong hanga katkum kakatin jompi markum da uangel ulalait no. Ka gospel jong utray ko himmen ko para baid hautrai Jesus Christ minda kasngi kabalang karake ya kasngi kraw niyam namar ngirake ya ka jimpen bana utrai jimpen bana u angel shaka Maria teisoti but kalapun da umensiyam Bakhuid minda kasngi kalong arpo santarik March but ngirake ya kasngi buram Christmas arpo santarik December kindai banai arspa hinyepo sausni le kalonga porjo ga jimpen kare
bad kaktin ubele ka ong umensiam Bakhuid and kaserngiu halo jumbi ka jinglong jumbi kan kala haba umensiam Bakhuid ka bo haklitam ka kaserngiu yangi ka jinglong jongi briu kan kala omde tangka Maria teisoti yangi rukumchu ladangi long ki briu bakaloi ben pediang yakane ka bor bahaklitam halo jongi ka jingim jongi ru kan stang ban kala ka Maria teisoti haba kalayo pediang yakane ka bor bahaklitam haba umensiam Bakhuid ulaka serngiu yaka kata ka serngiu jong umensiam Bakhuid ka bor jong bahaklitam ka stang ban pen kala ya ka jingim jong ka Maria teisoti but kala pen kare ban long ka kami jong ubelai ha ka jingim jong iru kade ban urlom ban ngitip kane kalong ka jingkod iyangiru ban yatrelang badu belai ka jimpen bana utrai kalong ka jingkot ka jingver yangi vai pai vai ban yatrelang bat ka mon jong ka baneng kramba ka jingim jongi kan stang ban kala but kane kalong ka jingkot uble yangi ka farengi on spiritual pregnancy but ka holy unrest kane kalong ka artilik tin ka bangilaban puson mendakasni habangi penbana halor ka jimpen bana utrai habangi reke yakane ka sngi buram mendakasni ngidang Petru shajingai hadin kindai banai kumbangala on but kay ka badang jia haga jingim jongi briu ni baro ngi chong hangne ngi snap ya ka tin utrai namar ngiru ngilayay lemba kaneka process ngiru ngilayay lemba kaneka jinglong hapo ka kami jongi kindai banai lesi don napadeng jongi bala mishua kata ka porro henre ngi sautu ka jingim briu ka sa hapo ka kami kumba kindai banai but kaya ka ban sajia haba kawe ka kende ka stang ban armet ngi baro ngi tip kaya ka badang jia haka nadu ka por baka snauto baka armet kadon ga jingkarla ha ka jingim janga kadon ga jingkarla ha ka jinglong janga kadon ga jingkarla ha ka rukam baka bam ka kade kadon ga jingkarla ha ka jimpen kare janga don bun gie kie baro ka stang ban kendai ni sai chait yoi aba ka kende ka armet kanjia ayu yaka kam kwashu ban bam yaka bam ka ba kamlin ban bam kastang ban kendai dia kita ki jimbam but kastang ban pin kre yalade nang da kastang ban wad dia ki jimbam ka ba kamju sautan nad ban bam minoru ka wad dia ki jimbam ka ji dia ki jimbam ka ba kam sautan nad menshua kane ka longa jinglong ka bang yoi ha ka jingim jong man ki kende ha ba ki armet ka ba mod ayu kane ka ba mod kane ka longa jimpen kre jong ka ban pen he pensan yau kullong hapo janga bad kastang ban sotu kadon ka ere kaye kadon ka kinja do hapo janga ka pelong ye ka ban perkat kumwei pat ka jing don janga bad ka jing tip shapanga ta ka kinja do hapo janga ka pelong ye ka ban sampri ka kala kastang ban kendai ye ke jimpang ka kendai ye ke jimpang ka bamlin ban bam kastang ban nong ngam skau bangshu kane ladang apet ya kane ka jimbang ngau kenjing namar ka jing don janga do hapo ka jing don janga do batimai hapo janga kane kalonga jimpen kremen siam kane kalonga jimpen kremen siam haka pork jing arme hangne ka ketinu bele don bon gi jaka ka krenru haba ublay upenbana hakinu kinu kikende bahkan armet bahkan pun kun bakiarno naka jimbang kabakor naka jingdi kabakor kumda ter kaketinu bleru ka penshisha yakane shunkum ganuksa shapanga jinka jongu ko samzon but ka jinka jongu yanis baptist kaketinu bele ka penkan mau bangi ngim long shuban em kumba ngi em menshua namar ka jing don jong kane ka kinja do but ka maria teisutiru kala pen kare komne habakas ngavuto ba ka don hapo jong ka
Ujisu ubalong kaketin balalong dolong snam kalastang ban kendait ka jingim ka ba menchua kalamare shaulum Judea. But kalastang ban pidiang ki ka ba kam julese mlin ban pidiang kalastang ban kampuson janai kaketin ubale haka ju kador kumba ki longomi ki kinde kile. Kistang ban jit ka jimbam kabatimai. Kadon ka jinggan taid ka jimbam barim, kaud ka jimpediang ka jimbam batimai. Kaya ka ka jingkan taid ka jimbam barim, kalong ka jimlin basuniyo jangi. Habangis ngautu Jesus tang banseng hapo jangi, habangis ngautu Jesus jediangi, habangis ngautu kaketin kalastang ban long dolong snang hapo jangi, ngide ban stang ban kendai kita ki jinglong baro, kam yadeshu bat ka jingim badu Chris. Gidi ben shimya ka jingarai ha ka jing sautu shai kadar minda ngamlong shuban imkumne namaru jisu la sang hapo janga ngamlong shuban krene ka ktin ka basiniu ngamlong shuban muduri ka basiniu ngamlong shuban le ki kam ka basiniu ngade ben bende maya ka jingim jangi ngade ben pidiang ya ke batimai. But ngidi ben pidiang batimaya yu. Ngidi ben stang ben duriab janai ya kakatino bale. Ngidi ben stang kam ban perlut kambun por ha ka jingduai. Ngidi ben perlong yalade kikun ki bakam koid. A spiritual unrest, a holy unrest. Kamaria teisuti kayomad kumgi kinde kiyomad ya kanega jimpin ki hapo janki banum pediang ya ki baro kabasiniyo ne kabakim mlin ban kastang ban jid ya ki batimai ka ketinu bale kan rung hapo jangi ka jingduai kan rung hapo jangi bad kibri ki stang ban mare ban mane ya jisu ki stang ban mare ya mare ban mane ya ubale ha ka jingim ki wad ya ki ka bakenja mensiam ki stang ban pidiang kambun sini ka communion bakoi kane kalonga rukam jangi ki brio kaba ni sautu ujisu don hapo jangi ni deben peit nuksa na kamaria haba kala tip kala mare kala ruai da kasam kala stang ban ruai ba duai da katino bale kala stang ban yalab ya katino bale kala stang ban shakri koi dia kiwe ki badon kam kane baro kalonga jinglong jonga jingdon jisu kan pin kala ya ka jingim jongi nginum imshu ha ka jinglong barim banangda ke jimpin kreban kaukon ke stang ban duai ke stang ban angnod but kane kalonga binda balai kumno ki yada ya ukulom kumno ki kiarna ki kam ban sa penmen saw ya ukulom kumba ka kende kabala armet kabala janka ki sumar kim sit ki sange ban tre ki chong tai namar bale namar nagabendai tai kelong ki kaloi ben shashitom ki kaloi ben kian na kano kakam ni shai duya kane baro ni shai mlin ya kane baro hala ka jonki ingasem kane kade ka dor ni de ben badu jisu ni de ben yadaya jisu ngimde ben pin min saw ya ka jingdon jong jisu hapo jongi ngimde ben pin blad ya ka jingdon jong jisu hapo jongi ko himmen ko para ka jimpen bana utrai ka pen kan mau ianga badiapi kumno ngide ben ya ka jingim kumgi kende ke bela armet kumno ngide ben wanra ya ka jinglom batimai hapo jongi habau jisu dan bangi kumno ngide ben taulad ban kendiu yaw jisu hapo jongi kumno ngide ben penbana yaw jisu daga jingem jongi kumno ngide ben roy haka jinga jongoble kane baro kalonga jingko jong jisu but kasuk yang iban sautu ya kane namar ba ngakren syapanga jinglong jongi kende armet pipe ki kinna ki ba snap yanga ki samla ki ba snap yanga ki longupa ki ba snap yanga pin sautu shai kadar ya kane namar pio ihi ya kane ke jingjia halaka jongi ingasen kane kalonga spiritual pregnancy kane kalonga jimmud jonga jingar met mensia
Kane kalonga jimmut jonga holy unrest. Haba u Bakhuid tamuan hapo jongi kadeben pinki yangi. Kadeben pin guslai yangi. Kumnong in pin he pin san ya u Bakhuid tam hapo jongi. Ladangi ke instinct. Ladangim kit kia ya kane ka benda. Ngidang leben ya u Bakhuid tam. Kajingka serngiu jongo bole. Kanum laban seisong hapo jongi ladangim ya lempa kane karanti nakata kadau tendeng dongi kinte kibam sumarba nadu kapor ki armet ki ngiong hap kun ki ong o namarba ngam sautu mangala armet ngala tre ngala kata ngala tre jubor bad kala katai kelung badang lung hapo jonga bad dongi longumi basausi dongi ba ong kamne ukonshu Don bon gilongami ba ang nur ban yo kon henre kam neu kon ki ong hap kon tendeng ha ka jingim jongiru na marba ngim kit kiaba ngim sumarba ngi pin hap ya jisu na pojongi jisu hap nangi na marba le ngim shimkia ya ka jingim mensiam ngim shimkia ya ka ne ka spiritual pregnancy ha pojongi bengide ban kusiarba Kadbangi reke ya kanega sngi buram jimpen bana utrai tolongi ba kitkia tolongi ba perkat lem ya ga jingdon jongu jisu kumno ngan penhe pensan jisu kinaru ke deben perkat samlaru ke deben perkat kiba kamsandro ke deben perkat kumno ngan traisitom ban penhe ya jisu banganum ailad ban hap kulung hapojoni hap jisu na pojoni Eduai, Jisu ba id, karku kardo yangi, penslay yangi, hakanega sngi buram jimpen bana angel, nginang yopidiang yaga jinga ename, bangin yai traisitom bat me Jisu, ba menang he nang san hapo jangi, bangin pen kare, ban pin mi yame, ngin pen kare, ban ka yame, haka jinglong jangi, haka karangi kana jangi, haka jinglong mensiyam jangi. Enyaro ya utrai Jisu Christ. In play ka jingate ka jangi ngangate how play pa baran bol baro unong ta ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ kun marwe jangu utrai jangi ya bala pun ng sim Bakhuid ya bala kana ka Maria tisati ya bala shale bain hapo Pontius Pilatus la sanar panaya la ya la tep ya la hiasha ki baya ha ka sngi ka Ba-lai la mi pat ki baya Ula kiw siya beneng usyang siya kamono play upabadan bol baro nang daw wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya nang gate how men sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jinga sala ki rikoi haka jimma ki pop haka jimmi pat ka dog haka jingim bam jikut amen Laispa To ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jumpi kallang ka ba priang kon how blay upa ba don bhor ba ro tribe kideng jingnya de ki jongpi jai jingra orang kan jai jong jingrai ngi bar ka kan jung paro koi
snobha ko blay badon bor baro ban pediang ya ka jing terwa janga balang jome kramba maka kabatip ya ka jing stang jangka ha ka jingwan longdo jongukun balaka marwe jome kanyo kan ban comment ban rakhe buram ya ka jingmaya jongu ha ka ne ka sngi karao dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng kad bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalonga ba shonghok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka aban aingu yame ko kinrat ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ nama daga jinge kateisuti kala yosngo na unong lam kubor na baning but da ka jinka serngio ka bor jong mensiem Bakhuid ya u Chris and ka hapadeng jong brio but na ka benda jongki ha ka po batalem jangka kala purnya u da ka jingi kramba yaki jinkular hakikun u Israel and pinde but ya ka jinkar men jong jait benrio and penurlang haka rukam ba omla shempang lemba jongu ka kinhun jongi angel kamani ya ka jinkarao jame bar ka shat kamen hakama jame juno ngi karpadia me to ai ba ke sur jongi kenya so lang bar ka jongi hakawe ka sur jonga jingyaro kadba ngi penbenam ko para hakane ka por ka bakantang tam tongin yamart ya kane ka jimpin ki hapo jongi ta ka jinkui bam longshu ban don kano ka kam bam kuit hapo jongi tongin nang karpario men siam Bakhuid ban pen ki engi kadba udon hapo jongi wan hiasa jazin ban pen kalai ka jingim kum wangel utrai ula pen banasha ka Maria ngiru nginang shim ya ka jingrai ban ina ki basiniu hakaba pidiang yo men siam Bakhuid sa sin halo jongi hapo jongi chalor kane ka duan ka tupa dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuit barom namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapayo men siam jame kum gawum jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yahu badala kamons ngoba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u ong to shim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naka benda jampi Hakaju keruka mendala layabam ulashim yaka kuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong to shimbat dina kane pi barra namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut
Ya ka ben pen mi naga ben da jampi, ba naga ben da ki babon, naga ben da ka jimmap iki pop, to le ya ka ne, ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jangu Kristo pen koi diangi. Pen koi dia ka mensiam hardem pen koi. Pen koi pen kia ki bapang ki bashitam bara. Yada yangi nau bamen. Kajimaya jong ka jinge. Namar kata, ngi ke ba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jungu, ngi tarwa hame ko traye upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi dai ngwai dem namar mela nyu yangi, ki ba bit banya hakama jamme bar ban shikriya me, da ka bas ngeverit ngi kar parya me, ba ngi ke ba yo benda hakamet bar ka snamu kris, ngin long ke ba la penyatale kawe da o mainstream Bakhuid. Token mau ko traye ka balang jamme, kabala priyang asatala kaparte, bato penjanaya kaha ka jingin, rengkat badulia upa Bakhuid jangi, will bet bishop jangi, but baro kiling dot but kiriniam. Takan mau lemro ye ki himmen ki para, shinrang but kinde, kibala yutia daka bakarmenia ga jimmy pat, but ya baro kibala klat no haka jingis ne jame, top diang yaki, shaka jing shai kakama jamme, to isane yangi baro ngi karpadia me. Barengad bat kamaria te soti Bakhuid, kakami jangobale, o Joseph Bakhuid o Kurim janga, ki apostol Bakhuid, o Francis de Sales Bakhuid, but baru ki rikuid, ki bela penskabaya me pateng la pateng, nin long ki babit, ben yo ben dalem haga jingim bam jikut, but bangini ra, but pendon buramia me, da o kurn jamme, o Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kalong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jangamen sem Bakhuid baro kaburam bat ka jingero junom la junom amen ko himen ko paratong in duwai bangindon barabor kaneka jingmut ka Bakhuid ka jingkwa ka Bakhuid banginang pelong iyalade yakibriuk badap da ka bor men sem Bakhuid Ginan trang naga benda kata jingka serngio jeng men siam Bakhuid jingka serngio jeng uble bahalor tam halo jengi halor ki inga sem jengi halor ki bapang ki bashitam halor ki batalot bor halor ki jingduna jengi kenapa ngindup kindiu yau jisu man kekelip mat kopa jengim ubah bening kalong ka Bakhuid ka kateng jeme kanwan ka hima jeme kalong ka mon jeme ha kendau kumbah bening tuai yang iminta ka jimbam jengi ka bahala kasi patamap yangi kerengkang jengi kumbang nirungi map ike belesniu yangi patwati alam yangi changa jimpen shoy henrei to polite yangi naka basiniu to polite yangi ngi karpat ko trai na jing siniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingera ap ka jingis ne jamme ngi light barabona ka pop bangin yo jingeda na jing jinjar barro kabangidang ap kemelendi aga jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jungunang penim jangi u Jesu Christ Namar ka jungwe ka long ka iba, ka jungwe ka por ka uro, sinang bla sinang. Kutrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry aga jingay janga balang jame but haga jings born jame to ai hakaya ka jingsuk but ka jingyatale kawe katkum gamon jame mame uba im but basansha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bo rengka but pim Rengkabat kido. dap daga jingido Kristo ngin yai markelia O kun
Hakumi ukun lamboro junga balai. Hakumi bucket naga pop junga parte. Sukito ki bala kod shaga jinga wai junga ukun lamboro. Kamet berkesnam junga Kristus trai Jesu karku kardo yangi ben slay yangi ben gandang yangi lembaga nega jimpanyang yame akadonor kamen siyam ya rap yangi ro banang sautu ya ka jindon jame hapo jangi pamen ben heaven san hapo jangi ya ka jinga ek jingarko ka jinkoi manginum shaken ogen ka jing sniya ben sanshari ke jimpa sanshari ke kinyang jaga jimpa संसारी के जिंग तलाक के जिंग दुना हप्पो का मेट का पान हाके शीख हाके तीर हाके डोमेट जंगी हाँ बिंदा जंगा मेट का पान जंगी यीशु
hindi buram yang i barat ta yang i ta ben guide yang i lembaga bo jang ne jin ben banau trai ai baga ne sngi buram kanam ben kan mau yang i bang ide ben yai ne bat me ide ben yai sa bat me ide ben yai tridang bat me ide ben yai kongo ya me kanam ba mendup san hapo jang i balong uble hapo jang i garko yang i ta ya ba ra ki ba pang ki ba shita ki ba shimben da ha ne ga jing duai ai ba ga jing don jang i jing duai jang i ba ro kalong ka ba sei zo da ka bor jo me Jesus hallelujah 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 Jesus Shimdi pura yang Jesus Shimdi pura but bin God and kya yang haka kartang jo me Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 tong in ya duwai to pinskem hapo jangi ya ke jingmaya janga jinge bashisha ngi karpat ko trai kanamba mangi ke bapla ba uta ya ubalapun dakate teizoti ulong ublei bashisha badu bruyu bashisha ngila benyo lemba ka bor janga jimmi pat ba penim jangu ban poisha ka jinkamen bam jikot dau Chris utrai jangim amen utrai undan rengkat bat pim ngo ya ka klejam be karpadi ka jinkar ko na utrai to snap ko play badan bor baro ya ke jinkar pa jangi pa jame bar ha ki tu ki bap me ai ka jinkar men bashania ha ka jingi jame to sno baru banai ya uso janga jingis ne jame ha ka ne ga sni kraw niam jang jimpen bana utrai dau Chris utrai jangem amen blay badan bor baron kar ko ya pi upa baru kon baru men sim Bakhuid amen yali suk man pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingem ga jampim Iso ya bar aspa sakusak